haka janmiet juga khat khandai tere nailar arja arpusau kala don ke jingkala sendat ke sanhima haka jalla Meghalaya haka ba ke National People's Party kala kot saka jing don lai puai ngot ki MLA haka yeng dorbar thawan ke jalla da ke jingwan penyasot pura lai ngot ki MLA ki bala job na ke seng Congress haka election MLA arja arpulai ketau Dr. Celestine Lingdo MLA ke Umsning uba Charles Marngar MLA ke Mawhati baru ba Gabriel Watlang MLA na Nongston. Ya kita kilai ngot la pediang buram daud National President ke NPP ukon rat ki sangma ubadai ru menteri rangba ka jela ki sembut menteri rangba bekentop yau ba Preston tensong ubadai ru State President ke National People's Party Meghalaya baru ba senyau bahalang dhar ki menteri sarkar ki MLA ki MDC bat ki nongkit kam ke NPP. Kini ke jingwan penyesok kini ki laingot kala don ru hapdeng ke jingkul mar jingmut ki babon namar baha ke janmiet joka khandriu terigu nailar arja arpusau ke Meghalaya Pradesh Congress Committee kala suspend hadu unriu snam yoba Charles ba Gabriel halor ka dong rem bakia jan bat ke sarkar MDA2 kawa phla ka long ba kate ki jing rai suspend ka deiru hadien ki jing khat hajer ha ka por mensngi ya kite ki laingot ki MLA halor ki khubor ba ki mut phat no saka NPP ha ka ba ubalawan mi udai tang u Dr. Celestine banjubab hakmat ka MPCC ha ka ba le thu ba ki yo jing terwa na ka NPP Hendrai haba gran sigilat pathai kubor hadin ke jingwan penyesok saka NPP haka khat khandai terigu nailar arja arpusau u Dr. Celestine hi ulethu ba borok laingot kilapha Jingthoh sha u Lamphang ka yeng dorbar haka khat sau terigu nailar arja arpusau banyesok no saka NPP katba haka khandriu terik pat udang lek mi jubab ya ke jingkhat hajer da ka party bat lait na usde sha suspend kani kanam dan cikta namar boleh ka siti ke ba mangi ni ai ban personal show speaker bangi kwa ban ya machno bat ka NPP ka Tarik kalalom haswa kamploi ban ya ka jingsha sasma ka jarak kat bagade ke shooting in between kat santarik ke ke shooting Independence Day de kandru Tarik terter sekmat speaker melayo iki ka application ka jongi nadu ka khatsau Tarik ka Congress kam dei ka nong shul nga job na party Congress nga somu de kandre Tarik ngalik meeting namar pa kanon ka circular banya late meeting namar balai ka reply na u speaker ngampat yo dengan ang dehi full fledged member ng Congress ngalai ka meeting abe ki geli nga ngalai itu magadot kata kacing pensngo kacing keren hapeng jongi laingot mangila balik batch ngalai itu takut hata Katu kat Nipor hadien katay kijing penyesok NPP kini ki MLA kilawan poi artli kijing penbenana ka office u commissioner but secretary ka Meghalaya Legislative Assembly ka baningkong ka bakdo ya karai haka khat khandai tari nailar arja arpusa halor kijing penyesok ki MLA Congress syaka NPP Laong baar nakalai ke jingdon ki dukhat ke Indian National Congress INC Legislature Party haka yeng dorbar thawan ke jela Meghalaya kala rai bandrung sya ke NPP bat ke jing pentip kala wan haka khat saw tarik nailar arja arpusaw dal laingot na sawngot ki dukhat na ke INC Legislature Party ya katay ke Jingthoh u Lamphang ke yeng dorbar thawan u Thomas sangma u lapej banya haka khandriu tarik nailar arja arpusaw bat batha iki laingot ban wan mi haka khat khandai tarik nailar arja arpusaw haka ba kila wan ban pensisa yaladi kawai pat ke Jingthoh haka tehi ke Tarik kala kedo bakum ke jing pentip paj ba u Lamphang ke yeng dorbar ula ithu iki tehi laingot ki MLA katau Dr. Celestine Lingdo na umsning uba Charles Marngar na Mawhati baru ba Gabriel Watlang na Nongston makin day no ki dekot ke yeng na seng NPP Hakawai kaliang uba pensngan NCA mu MDC bat noilam ke Congress haba kran bat Shillong Mail haka arpau tarik unailar arajar arpusaw ulapen pau ke jing skokia namar ke jing do no ke party yagi dekhot bat ki paralok ke bia trailang brosh katta halor ke jing wan mi u Dr. Celestine syaka jing syakot hajar haka khandru tarik unailar arajar arpusaw hakmat ke MPCC wat hadin bola dapha Jingthoh banya so syaka NPP lem kitei ki arngut ki MLA uba pensngan ulaong Bakam long ke bayaham bau Dr. Celestine unlek kumta bat kalong ke AKA ke bamla pan pediang. Uba pensngan ubadairu Deputy Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council ulaong baka MPCC kandang Shong perkhat haki sngi banwan yaki sien jam bat ki kendon an kumno banyat persya yaki MLA ki bala pet na ka party. Pi na kalyang jonga simet madam krene na kalyang jonga party.
ngam don kanu ban ong namar ba pia satu lalong kum kimen ki para jongai ki ba ka jing sisangi tak binti ban Sri Lanka ka Congress family ten ria ba ki mi no naga party kadon hi ka jing snow diau naga le jungi no dau dia kata ten ria ngila yarang ba ngila ya ya lenti kartu aga sayima sima na try ka iga pagile ile aga jisutu ojoki but badon ban om tundi ka Shillong tang ban kelas tu ya ban bagi mi no ki perlok ki dekot na po ka parti ka don ni ka jis ngau dia us no sim ten rei ngam doni ban om nama let's say ki la pakat ba barok ileng ngan nom la ban kren shai than ba laga Jingthoh jing ki speaker ban march bat ka NPP lagi pa haka kan Tarik nomor ba i doktor bom maka kan Tarik bagi kendu kumki dekot jung Meghalaya Pradesh Congress Core Committee idang wan banaten tende ngamtip laka di kebencian am ba ong ba kila Jingthoh ka Tarik ada kila Jingthoh ka Tarik jingsia kamlong galanti ke badai tende yo la si pat ai ka Jingthoh ka taru ngan namla ban ong tende mening ka siti kala shai bakila march bat ka juga boleh join bat ka NPP tende ka chusku tangani ko wei haji dei bat ka jingwan ju ya kan Tarik lada ka dei ba ila tho shisha show speaker hat sau kam de galanti ke badai akan meeting ke ba long kan tu yo la se ada impat ai Jingthoh kadang di tangka bagi dang march minin te oi ka tu pol si ha bagi panwan nama long di hiu dekat Congress pi kan ni nomor ba ka jing ya kan jungi kan ni kam da Shong ya hangi ka MPCC ka Shong ya ka decision jong ka AICC te nganum la ban ong nomor ba ka di ka board jong ka AICC de ka Shillong le se nomor ba kitu ki arngodo ki khindege idige dekat jong ka Meghalaya Pradesh Congress Core Committee te inshallah khot lang kiru ente ki kamla banaten na kusi bai Dr. Bom Iwan banaten te kataru la segala pan don ko wina ki nomrim tende wal kataru ngamla ban ong than namar ba kani kam Shong hangi ka MPCC ni Shong tan ban yathu ye ga ba jia ka balong ndre ka Shong ka AICC pi ka jing shisha ka Congress adin bangi lale khamba po ka central bangi konstitusi pangur ki MP barmenta kaditang ka Congress party ka balaban counter ya ka BJP ka pa persyang ban laban ban persyang ban nom new orthan ye ki repipe kam tam ni ki tribal bar ki Christian tende ka jingdon jung ka Congress kalau long kawai ke jingyarap sibun ban protect ka interest ka jungi la kalong parliament Raja Sabha ni Lok Sabha jisya ki brijung yang ni ru gila kami yo mensim kandia ban iba ban counter ha central ka ditangka Congress ban hang ni ru abang iya syam sedang yo snau iba yong ba ka alternatif pa ditangka Congress berkam tamle ha ka por ba isin syarah po ka jela ala se kinda yo dautan kata-kata tendre ka diga jingmi yung gidi pari yung gidi laingot naka parti kalau jing sya la thau puja tendre wala kataru ngamut ban ong ba in dai tha na mar ba kanu ka kam ka Shong om ka jimbun pai diga Shong ka jing scam ikan nokrim kum kinu ilam dengan sengu tang kata ka wei pa oi ja ka gelang isu diau isu kenja ba mi no ki perlok ji ba jan bat ni tenrei kam Shong ya tang ta nomor ba kajing job ya kanu kam Shong kajing bun pai ru ka Shong ru ka mansim ba shinrang ban yang scam la tanga ong kata la se ban pen kan mau ha ka por ka ba ka ari ka jela jungi ka dikasih jungi ka don ka umsau yaki kam bede bat ka kam dor barshnong na thai kan mau ba ko por ba
Iya, bajan borok ngia pendem hagitu ki ai thamai. Tenre ka bakut ngas ngau ka ya menjur ba jeng ong ju we rang ba. Ba banrit sia ka objektif kam da don kam thani ka majority ru. Don kam ru ya jing scam ba jing long rang ba ban ya scam. Ya kani nganuma ban komen AI namar ba ngin haban ya discuss ka MPCC bar kumjuru ya haban take up lang bar ka MPCC namar ba ngitip ba gani ka anti division gani ka tuthat king don kumba samut king ami laingut de bala kataru nama gini technical constitutional issue in hapan discuss apa parti bat dengar ki ka tu gani ki constitutional expert bat ban take up bar ka ya sisi tendai kumbaga pa wakan television ke tuthan kila tami ka tuthan nama lain ka samut Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya